boleh perabangit perlok bersengap ikan kejikai niam jengah akan step Syaban sedang aku boleh ketien boleh kebalong konong rim kejikai niam jengi tak citiu Paulus Bakhuid cikinong Galatia kelenong benriu kat sao ngahi lade ngan kop sarong ya lai tang ya Diengphna jong try kan rat jongi uji Yesus Kristus lai try kan rat akan kopor sedang ikan dia kejikai niam dak abang JOWAI ha ka kerteng upa baru pun pamen sem Bakhuid amen sejar ngoi me blai nam ta kan kasi nang kong jong katayau melekar khom bekadoi ikan kasi nang yai kar khoi kan kasi bathamai jongi kar khoi ikan kejikai niam jongi ngipa ni kin dau Kristus try jongi amen param ngai beje ka mat ka bang akwa bania hikai niam bat phia kan ka step ka de pang ka JOWAI ka dak ka Diengphna dengan le ka dak ka bale kana pentip ka ekata subject ka banyo ha ka kerteng upa baru pun baru mensem Bakhuid amen dai ka ni ka JOWAI ka bang kwa ban hikai niam mentah ka step ka balang Katolik kam JOWAI ka no kon du ka JOWAI kalam da le ka dak ka Diengphna pas kam chu pengkut ru ka no ka JOWAI ni ka jingeseng kelam JOWAI ya kane ke JOWAI ka dak ka Diengphna jana makata tung ni cha hikai cha phang kan ke JOWAI ka dak ka Diengphna Jisu ra cha yap halo ka Diengphna pan pen im yang ni te ka e kan ke JOWAI ka dak ka Diengphna ka JOWAI ka dak ka Diengphna ka de ka jing pin menta biang ya ka jing cha chi tom ka jing yap jong Jisu halo ka Diengphna pan ngile kan JOWAI kan JOWAI dak dak ka Diengphna hakadur jong ka Diengphna kai ka ayu kan JOWAI ka dak ka Diengphna kai ka nginung kong man ka por bang JOWAI ka dak ka Diengphna ni ai khu ble ya ka Trinity Bakhuid ka ka Trinity Bakhuid ka balang kai kai bahau we ble don lai person lai jinglong ble pa ble khon ble mensie Bakhuid ble pa ba de nong thai ke baro ublay kon person ba al Yesus Kristus unang suspa jengi u person ba lai u sim Bakhuid unang pensai unang patingan nyangi the lai person how we ublay taman pangile kan kada Diengphna ai ku blay kini ki lai person how we ublay kabaan man ka por bangile kan kada Diengphna la ngi JOWAI kan kada Diengphna ngi kar khui la de dau blay pa dau blay kon dau blay mensim Bakhuid kisat pan cikar khu ni kibriu JOWAI yang ngakar khu yang ngak reka cikar khu penang kong ke JOWAI par nang kong ke jengi kadai ke Jingleh kadai ke JOWAI ya kadak ka Diengphna kabalai man ka por pengil ile ya kadak ka Diengphna la nang JOWAI kadak ka Diengphna ka perkemal yang ni ka jingya long ka we ublay pa ublay khon ublay mesim Bakhuid yetli perfect unity kan ka mut ngi ki balong ki nong JOWAI ngi ki ba JOWAI habang ile je simpenta ke JOWAI habang ile simpenta ka mas Bakhuid ngi hab long ki betli ka we ba du ble ka we ba prabriu dene kan ka dau ha gospel trong Matius nong basan ar phulai du ar phusan Jisu ong la da pi don percaya noriano la don manor percaya pi ki le ya suk chwa pen ai jing terwa chwa pen JOWAI habis terlibat uble, habis terlibat beriu. Kenapa kerja JOWAI cengi kalong ke baseso ke bamentoi. Man kapor pangi JOWAI ya ka dak ke Diengphna, ka perkenal yang ni ya ka dak ke sin ka sembol jinglong Kristen jongi. Ni Kristen ke dan sembol, ka sembol cengi, ka dak ke Diengphna. Ya ka Diengphna ngi bu halor yeng managing et nom yeng, ya ka Diengphna ngi bu halom jing tep. Ya ka Diengphna ngi bu haw rosary Bakhuid ya ka Diengphna ngi bu aki yeng jungi ketek sembol Kristen man ba pet ki bre ya ka Diengphna jo kan ka yeng mene Kristen kan ka jaka ba don Kristen ka sembol jinglong Kristen te ka jinglong Kristen jungi kitip ki bre ngitip ka de nakadak ka Diengphna ka babut ka Diengphna ka de ka dak jong ka jing job Kiju ke penyap Jisu, dapat penyap sanar penai halo ke Diengphna. Henry ke jing yap ju halo ke Diengphna. Ula job dekat membipat, paula ajing job yang hiru, ajing im yang hiru. Ni pule
kitab Jingleh là nong ba ar phuwei sao du khandai haba Moses yalami kibriu hari kenja bale cari balakular halanti kilia knyum yo bale pialam ningi chane kabam kadi kamdan kale katai pat Moses usausi ublay ruklan pep usausi te ublay lopa taki sending pat kitip sending kipu ikibriu bon ba kiyap te kibriu kile sausi kale cho Moses ko pat you try un weng no kane te ublay lo ong ha Moses thao we sen ranong pat yang halo ding ba pechon no sen ranong kinaj in kato kadai kadur parsi jong Chris ke ba pech ke ba Burom ke ba e ke Diengphna Jesu ba sa nar phna ai jing job yang ni ha ka jing im ba man la ka si ke jong ni kata kadai ka jing hikai nakane kata ke Diengphna tenama kata bangile kata ke Diengphna bang itu wa kata ke Diengphna kamde pengisu le ya ka kidon kita kudong rim ka bangala ai mentan balong ke jikai ya pianga thei ka bang apa ban ong bangidon kam ban hikai ka dei ka ne hikai ban le bha ban duai bai ka ne ka dak ke Diengphna ban i pi de kan uksa haba duai ka ne ka dak ke Diengphna haba sedang de ban pendai ikti jungi kum ne la ne kum ne bri ikti ka dia tap pala patlun tatu duai pandai kumne le eka kumne ha ka kerte ngukpa baru khon ban mansem Bakhuid amen nang ta sa pandai kiti kumne bakut panyakor Burom ka ni ka Diengphna ka bal Jesu ula chayap ban in yangi dengan ban sekendian ka citiu Paulus Bakhuid sikinong Filipi nang baar riu du kan wewong lau long blei ul patli la de ban long kumrao la cha ka jing yap ba ja Burom yap halo ka Diengphna Henry halo ta jing yap halo ka Diengphna ka Diengphna ka ai Burom ka ajikar khu ki khosiu ken dam krup ker me sen tual ken pla yumne Jesu ba yap halo ka Diengphna pek ka dak ka Diengphna ka de ka dak ka jing job ka dak jong ka Burom ipule gospel jong Yohanes nang balai kan riu hadu kan nyeo bro ikata kata ka perthei Rapa jong kuat mamarwe oman penrem ya ka papen im ya ka dak baca ya halo ke Diengphna be para bangik nama kata ngakot ngaweri pi panyo kori kan dikata ke Diengphna ka bangidon la pile ya ka ba piduai le pi i ka dak ke Diengphna bangidon hayeng mane la jaka ta Burom ya ka makato ka de ka dak jong ka jipen im ka dak ji long Kristan jengi ka dak ba nyo kor ka tena kata bangiduai te banduai ba ta khoi ikmi pa kena yalam niam jongi kena hikai pan hikai ki khon hikai la de pan le bhai kan ka dak ka Diengphna pan duai bhai ka lama pikir khu ya de ka ba ong man ne do bleu pa bleu khon bleu mesia ba khoi hikai nge ban long bia teli ba kum ta ter te nga khot nama kata ai ni ji kai niam palang kot kan ai ji kai pi nang ne sakmat man hikai pan le bhai ka dak ka Diengphna ai ki bre ki i pangilong kinong buat jo Kris hakadur daga uksa daga dak jong ka Diengphna pekut citi baar Paulus Timothy nang baar pra adu kariwong ki baleranya nga seleranya ki bat ong nak takarkom bat ukpa janga useleranya ki tanama katangim de panleran banle ikani kadak Diengphna wai kani kadak Diengphna hano kono ceka pide banle hadu kan ba pidisa kamar ki wem le pi pla ka jong ka jengeng ha office ha ki yo ki ha chung ping ide Kristan paleng ide banleran pan play ka jengeng pilen yo Chris ulan ye pi kadwa ke bok rebeng nama kata yang iwe pa yo urcikai niam ngen hikai sisapan le bhai ka kata Diengphna dua ka dak pelai jumun dua ka dak jiru ublai kurku ko do ip tin nama kata tu nge pekut dak ba dua ka dak Diengphna bi sisin ha ka kerta ngukpa baru khon baru mensim Bakhuid amen play try kan rat ko play sibut hikai niam ngi menta ka step cepang ka wei ka jadwa pa kong santam ka balang kabalang ka sedang ji dua juga ada kadak Diengphna kapakut ru ya ka ada kadak Diengphna ya rap ya ka banduai habat kabalang ada kabale bhai ka abang dua marwe bar ka kon hun ile bhai ka bar kombang li ik
ia sewi ki da mentan kan sa ai ngi ki ku play ku ki de baro ki pai chome ki pasap ki jikai niam ai ki jikai niam ma kata kan ai chman toy ki panduai bha ya ka da ka Diengphna ko no khoi tam jisu to is nei ngi ko maria kan era Pakistan wa ne ka ta jongi ha ka kerteng pa paru khon ba men sim Bakhuid amen.